Nga la don ka jingmut kawei kaba rit, nga khlem nang ban sdang. Atiar ka la don, hynrei sngew kumba dang don hi jingduna. Nga donkam jingïarap, ka jingkyrshan, nga khlem tip shaei ban phai. Hangta nga lap ïa ka Chief Minister's E-Championship Challenge ba sdang ha 2019 da ka sorkar jylla Meghalaya. Ka CMECC 6.0 kam dei tang ka jingïakhun, ka dei ka jaka ba ailad ïa kiba trei kam lajong. Man u snem, 150 ngut ki ïashim bynta. Nangne 75 ngut ki ïoh ïaid shakhmat, ki ïoh shim bynta ha ka program ba 9 bnai. Ha ka incubation program jong ka PRIME phi ïoh jingïarap bad jinghikai, phin tip bad phin ïoh lad ban poi sha ki ïew ki hat ba ïahap ïa ki mar jong phi, ki lad ban pynkiew ïa ka kam jong phi bad khamtam ka jingkyrshan. Ban pynkiew bad ïarap ïa ki entrepreneur, phi ïoh ruh ïa ka jingkyrshan da ki business grant. Ki 35 ba wan shakhmat ki ïoh 2 lak tyngka, bad ki 40 ba wan nadien ki ïoh 1 lak tyngka. Nangne phi ïoh jaka ban trei ïa la ki kam, ki tiar ban ïarap ïa phi ban kiew, ïoh jingïarap branding bad ki kam legal documentation. Ka la dei ka por ban ïadon bynta bad ka PRIME na ka bynta ka lawei ba phyrnai lashai. Ka CMECC 6.0 ka kwah ba phin phikir tang ha ka kam jong phi. Ka CMECC ka la incubate bun ki entrepreneur na ki 12 district ka jylla. La pynmih bun bah ki kam ba la pynkylla jingim jong baroh. Phi don ka jingmut, ngin ai ka jingkyrshan. Shim bynta ha ka PRIME. Te toh i por u join phi ka PRIME Meghalaya mynta. Neibynta ka mynstep ka man kawei ka u phuh ka u phei.